Kan New Long Stone Sport and Cultural Club NNSSCC kan sepli perdana Kelempung ilakai football kabahek du apok son Long Stone ye kabalatip kum ka open to all knockout football tournament arjar arpusau arpusan hakaba kan hon ilakai jongka amhanjong SSCO West Casils kan ikun persya ye Kanchi United FC uba jis imli presiden ka NNSSCC uloong bayakan ni Kelempung on pli perda hakalai phui tarik mentau benai kelalengkot hakaba kan sedang hakapor sibaji saupho no phaisi habadan New Long Stone Disaysin dakateng jonga ba gracious imli como presiden jonga New Long Stone Sport Social and Cultural Club kumba ngila pentip nadu gini ki benai ki snem baladep na kabenta ka tournament kabahe kabangin satang ba pli perda no apo gane kamadan ki jungi saysin ni khot ni wer ya ki pai du football jong gane ka dong ka than jungi na po ka district na ba district ba ki mi ki jakaru ko pinwan biang ba saysin ba saki ban ai ko jingsian ya ka jingela kai jong gane ka tournament ka bangin khot ka open to all knockout football tournament ka tournament ka ba ka cash prize ka long pralak tingka te ha ka ni ka singi pli perda ka banlong hakalai pui terik matau penai Januari arhajar arsan ki tim ki bani khun ning kong ki long pedeng ka amjong ka bani ka tim na ka than jong ka rilangam ki bala combine na ka langam United kan ni kendu bani khun persya ya ka Kanchi United nang ten po Eastern West Casihel te gine ki program ki ba ngirapan creation shot ya kan ka tournament ki jungi ban ngi karpa de ki ba lempa ka jing wan ka jong phi ban ai ka jing kusyan ban sakhi ani jing ile kai kadang ai ka jing shit ya kan ka tournament ke jungi bade ka club hi berokawai kapai tiket nam ta jupi kam de gabarem ngira penhiar kan nong san prodika marway kaba ngila ban ya thiet ban ya wan ban rung ban sakhi ya kane ke jungi le kai tikumta ni khot ngi wer ya pi baro bapin wan ban rung ban sakhi ya kane ji le kai bat menta nem ka tournament ki don bon ki tim ki bangira khot na Shillong kam de shu ko bang invite ngira khot ya ki tim ki babit na po ka district na bar ka district ban na Shillong ru ki badon na ki tim jo ka super division kum ka Shillong la jong ka laj kor ka ngiu na po sneng ban na ki wi ki ka ki don ki ba wan shi mata na jantiar na jowai ban na po ka West Casihel jungiru ki don ki tim ki ba tibet ki ban wan ban ni shi mata ha ka ne ka tournament te kumta ni nakaliang ka New Long Stone Sport Social and Cultural Club sai sisen ngin sa pli perdano ya kane ka tournament knockout ka cash prize ka long pralak tingka ka ba job kan yo banra ban khur sanlak ban ka barem kan yo lailak tingka ngin pli perda ha ka lai pui trik mentau penai Januari arhajar arpusan nadu ka por CBJ sopho ka jile kai ber ki program ter ki stang nadu ka por CBJ te kumta sai sisen wan pasaki ban ai ka jing Kristian ban ai ka jing pensingan na kabenta ka ne ka tournament ka bangi jupen long man of nem menta la kham slam hi in rei ngin yai penlong na ka por lemba ka jing ai ka jing Kristian jupi ting kermen lemba ka jing don ka jupi inang la ban pun urlong ya ka ne ka tournament ka bahe apo ka madan ki jungi te tangi ne tin ki bakindiat ngin se kendo akalai pui trik ter ya ki fixture ngin sa pelaj ya ki YouTube pada ki news ki baper ki kor na ka banta ba ki pejba kin yo ban tip ya ki jingile kai ki tim ba de ka por ka ban yele apo ka ne madan ki tang ni tin ba liat kublai shibon kublai shia jarngu ublai ndor kat ba pi ngai kublai snem tu mai basok ba kmen ni pi we kublai shibon